Roi try se sien pat ngai ke beli pi baro ha kerteng ke badem portam ke jong jisu tekan ke video kan long ke ji kai ke ban aji hikai yang hilang baro bangin nom sya ya lambakla ha ki brio ki balale shibon ke kamba nama ke ting ke jong uplay ke ong ba don kitu ki ong ni la le ke kamba ha ka kerteng ke jong me henre jisu ong pi ki nong tre paman kilet no nanga te namar kata bon sin ni habat pet yo so umen sim don em lada don uso umen sim te kemut ki desha ki brio jong uplay henre lada don uso jong umen sim chu nang taman keren ka tien ke jong uplay chu ja ki kamba leng ba ki jing ruwai ki jong ki te kemut ba long ken ba pin bot lut iki kai ki ba ki hikai pi hap da tenju namar ba don yo uso jong men sim te ka don ko ke brio ka don ha pren ka jing pang ka bejur ba te bat kata ka jing pang ka ba don bala manu ru ban pen khia e kata ka jing pang bat kala le chim da wai na u brio bat panda kala le chim da wai na u brio te kala yo khia bat habala yo khia ki brio ru ki la ya keli bala pna keleng bat ko we ka news ka bangam kwa ban pen pau kerteng te lawan man keli jing keli bat habalawan man keli jing keli bat la ring video bat kala ya thoru hoit kalong ka bashisha kata te ki brio ru ki la stang mai le chim da wai ken nau ta u brio na ma bale ba ki brio pun bah ki yo khia leng ba ka jing sumar jong tau brio dei ratang ka jing pang stroke dei ratang ka jing pang so dei ratang kata ka jing pang long don shi pun ki ja jing pang ki ba ki brio ki la yo khia te kini ki bapin in news te kum kini ki batte sini ki shilong mail ne u kan jat shai ne kum ta ter te kan jat shai ne kan jat singi ne ngalakan te kamun ki shat lei em kini ki news ba ki yo ki khubor ki ba phla ban long ka jing kur khui je ben rio ba ki wei ru kini tip kini le chim da wai sta te ula pelaj ka ta video dala pelaj ka ta video te ki brio ru ki la yo jing kur khu shibon ba te henre tip ka ta brio ka le ya tho kum no ya uta pastor te uta pastor ong song ban delete no ikatuka ya katuka video ka bala de pelaj te phite kade ka pop lada ya ke ai ka ba uble ula le bha ka jim ka jong phi lada phi sngo le ran ba phi pha ban delete ka long ka pop te uta ubana kata ka news ka ba upelan ula pen sngo tho ong pet ka ni kam long re ka ba dei namar lada phi le ran man phlai ka jing le bha ka jong uble un sa le ran ya phi ha ka ba ka sngi te uble un sa le ran ya phi ha ka ba ka sngi phin sa jinjar ka ba ka sngi on phi wat jing rap yang na uble un nom ya rap chu e phi namar phi de ban sngo men ba uble ula pen khia e phi na ka ni ka jing pang te phim ya ka bala dep ring katu kamat sa be kum to balai phin let bishni yo ble balai phin ong weng no delete no kam long ka badai kam long ka ba da dei ban ka ba ilong klem akor kum ni kum tai te dei ken hare ha ba pen pau ka buram ka chong uble ba uble la pen khia te dei ba uta ubriu ru u kwa hi kum ta re ki da wan man kali bat dei ra ken ba kwa hi la da kwa hi itu i ba yok hia te ho ki wan kali ki le video ki briu ki yo ma jing kur kholam ba ka tu ka video han re lang ba ka tu ka video khanno ka jing kur khu ka jing man toy la ki we ki yo jing man toy na ka daw jong phi ka jing kur khu sha phi ru ka wan han re da phi man ta phi sngo bishni phi ong weng no ba ta pastor ong le da weng phi te kan wan ra jing ma hadina bot nama bele ba phi sngo le ran man phlai ka kerteng ka jong ble ba ble ru ong la phi le ran man phlai nga ru ngan sa le ran te na mar kata ni haban ngap tho ba la da de yang nga ru phi hapan tunju kat pakum ka tin ka jong ble hatu kata ka ji kai ka bang hi kai ka long ka bade ne ka balan shong jar hak mat jong ble duwai ha oble un sa pen shai phi nga kran ni ka bade ne kran ni ka balat ne pet ka jing long jing im jonga kalong kumno kayat kayeng kalong kumno yaki nong treng kalong kumno yaki khun kalong kumno yaki bahayeng kalong kumno hayeng mane kalong kumno phiapan pet bah kayat kayeng ka jonga dei ba phinchuya nget ik panga hi kai phiapan da tunju te wat iki we ru ki shakri ka jong ple phiapan tunju dei ba phin chu lap la ba phin ong ba krislam ler ka krislam ler ngam ong yu tu pastor ru bodu krislam ler han rei nga ong ba phi don kaman ban ngap thu ha na mar teng ki bru jong ble ki bakla teng ki bru ki bakla phi ban shim ban krislam ler ka krislam ler han rei kam da dei ek ta ka de ka jing sngo thu bakla te
te ya kata kajing sngo tho bakla ni haban sngap tho te kabadai tengene priang kabala tengene kentat hanre ba phin penan kami kini kak tin krislam le ru kam bahare namar ba ngangai utu pastor don re kajing sngo tho ba kalong pop ban pha weng hanre ma de breu bala pau nam bha ba du ong e ka pha weng no ye ka tu ka video te ka mot ba kala de ka pop hanre ma da sngo tho te ka ka jing mot ba kalong ka pop te hanre kitu ken ki breu ki ba sha hi kai kito ki ba sha du wai phidan kam dala tiru ba phin puli ba hai ka tin ka jong ble ban lat ka sha ya lam bakla tang banga bi kai phi ba phin ong tu pastor de krislam ler ka tu ka no ya lab de krislam ler wat ju penan kam ye ka tin na mala da phim tep ba dei shisha kita yo phi ha ban ai jing khen na ka tin ka ba phi kren na mar ki ba bon hi ha ka ri khasi jongi dei ki krislam ler dei ba ki sngo tho bakla tengi ki nong snap ngi ha ban chime ka ba dei kan tat ya ka ba lat wat ju pen blin ban ong ki krislam ler na ma kam long ka ba dei te itai pastor ru dei ba impat da sngo tho ba re ba kalong ka pop ban pha weng kum to te han re utau pastor u ong pha weng no te han re phitep uble sham sngo bha uble sngo si ha ba ule ekene ka kam ban penslur ban pha kum ta te namar kata ngi ha banda perkhat bha bangin ong krislam ler ngim dai tang bakat ka bangi ngi hikai dem kho siu duwai ho ble phiyo ki ji hikai ki ba compare duwai ho ble un sa penchai kham bha ye phi bat kam long yang ngi bangin chungat bet kat ka ba hikai bat kam long yang ngi bangin kedok ti ba phi ya kwa pisa pala phi ka mai pisa ba phi de ki krislam ler kum ta ne phi de ki nong yalam bakla phi de kum ta kam long bat kerengkul mar kum ta na mar ki ba bon hi hari khasi jongi kim dei re ki ba long kum ta let's say la da don ru e mat pi shar uble henre ha ka jing so tho barit chunga ngam ngai re ba kin don kita ki breu ki ba kwa ban yalam bakla ki breu henre ka dei be ka jing sngo tho jongki ki pen sngo tho bakla lang kum tu te hanre ban ong hi ba ki da dei sha ki te ki krislam ler te ngam tharai ba kan long kum ta la kan long kum ta ro e umat bishar hi uble tang ba lada yakni ka video itu iba pha itu iba phone sha utu channel news bo ong delete no ka video ka balas lamba kam dei ka video ka badang menen men hi si ka video ka balas lamba phi hab an perkhat bhai ka ni yo phi ba be hadin habot tengam kwa hi ban pen pau kerteng ya kita ki breu na manga tip kita ki breu de mano to pastor ru de mano bat kata ka news ru ka de ka jong no tenga tip bhai ka ta nam banga de ka nong duai te hanre kani ka video nga le khnang ba phen like na ka jing tim na mar ba la da phile ranyu uble klem pep un sale ran ye phi ha ka ta ka por phin sa ba be sa puli ba ka tien jong ble ko ong la da phile ran ye nga ru ngan sale ran te blin yo ban kur khui phi ye ro itra